Ngi aingo u Blei bulok Blei ngi yagan galan kum ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngiyo ban wan shapi lengba ki kor ki bor jong ka media but technology o ngiyo pat sa shisin ban ye shakri lang ban mani ban pendon burom ya ka kerteng ka bakhut ka jong Blei lengba ka online service ka bangiyo lengba ka YouTube channel Bat ke cable TV network nakaway katayo shakaway pat. Nyai khu Blei bat pdiang sngewbha Iaphi ki parmunget be baro jong balang. Nadu ki pastor ki teman basan ki Dkhar komiti balang ki longkpa ki longkeme ki parlok samla ki kon khana bat ki hep ki borit ki parmunget be na ki way pat ki balang. Lambat ki perlok berjor ki bala banyadon rengkat pat ni ha kani ka jingseng online service ha ka kerteng ka bodon bor ka kerteng ka bakor tam ka jong try bod nongpynim be jungi u Jesus Christ te kani ka por ngin ya chaprang ha kani ka jing sakri ka jungi barashwa ngin ya chaprang to ini pendam lang ha ka jing duai to ini duai Ablei belong kupa jungi bahabneng kat nu ngi dap dag jing sungu yame namar memel don rengkat bat ngi lembak ki sngi ki por ki bola lek no bat adu ni ka por bat ka klip mat ka bomta ngila ban long kumni kumilong dere jing jing snei ki jome adwai jing Kyrkhu ko jome lembak jong ni ka por jong jing sakri ha ka ni ka no phai sngi mingla ban yo ban mat yi ki jing pentomai bor ka jing im ka jungi Kyrkhu ki program baro ia ki bangin sa pendap ai bikin long da ka jingilam ka jing penyahat jong mun sim bukhu jome damai gini borok ipan ngi kerpan ha ka kerteng ka btiang tam bat ka bodon bo tam ko jong try won ompon imbe jong Jesus Christ menta bat syadu ki bam Kyrkhu amen tegani por pat ngin yo ban yerwai lang ya ka jingruai ka bakhat ar ka jingruai ka bakhat ar Ablei baju Arab ingi ngi kermen ru ame ha eryong ba long jakari bat jaka shong bane Ablei baju Arab ingi ngi kermen ru ame ha shitom baro long gesti long jaka shong bane baro ki Dkhar ke jingruai ke bakhat ar Ablei baju Arab yangi ngi kermen ruhame ha eryong balong jakari bajaka shong bane ha jong ka khen jong me riu khoi ki la ju shong ka klan ka sang ti krao jong me ka jing ya da ka long men ba ki Mempat shem say berthai mempat penlon na bom jukun meju long Blei baju nom ben yai long she hajar slem Hakman jong me kilong kum shisngihim kum jing abmin bakadu habom pan mi
Shipor Bad L'U Kyrkhu kakit nohim Dkhar blaklet jing posniu bajatang mit kasni Blei baju yarab yangi kermen hamim hashitom baro long kasti long jakashong bane ka jingpuli na kaktin ka jong Blei, kalong ka bangila ban Shem na ka kitab u Hosea, ka lenong ka ban riu, ka Dkhar iwe hadu en riu. Ki kentien ki ba ong kumne. Ali ya ngin Iaphi shu trai, namar ulatar, te un pen kia ingi, ula syok bat un sop span yangi, endala ars ngi un pen empat yangi, hakabalai sngi un penmi pat yangi dengan im hakmat jong u tongin yatu tongin ituru tongin ang be ban itu yu trai kajing mi jong u kaskem kum ka step de un wan hangi kum uslap kum ulap khadu ula ai ya ka khando ko Ephraim ya engan le yame ko Judah ya ingan le yame naba ka jing bha jong phi ka long kumul o step bat kum ka umjer ka bedu no shen namar kata ngala khet yaki da ki nong ithu lupa ngala penyap yaki de ke ketien ka suntur jonga badi ki jing bishar jong me ki long kum ka jing shai ka let mi no namar ngamon ya ka jing isne ti om ya ka jing knya bat ka jing tip yu Blei ban ya ka jing aingu thang u Blei un isne ban Kyrkhu ya ka jing shashkor ka jing ya kini ki benta na ka ktin ka bukhu ka jing doi ni pendam ha ki jing duai a Blei ulong kpa jing ba beneng u Blei ulong trai jong ki met bat ki men siem ki jing u Blei u badam da ki jing e ba ki jing isne Iwan man pao khamat ka khet ka jing isne ka jome banai ngu yame namta ki sngi ki por ko lek no namta ki tayo ki banai baro ya ki bangila dei banyat lengba nyai ngu yame namar meladon kat pat ngi mem shim la e no ngi wat shikhl mat jong ka jing im ka jungi malai don kat pat ngi hak jing yat lenti ka jungi apa deng ki jing shem ki jungi apa deng ki jing e ki jing ele apa deng ki jing khuslai bat hapdeng ki por jong kijing kemen ru bat bangila wan long kumni kang bangilong dei de kijing e kijing isnai jong ma iwana ni ka por man aingu yame namar kani ka por ka ba kordor jong kani ka no phai sngi ka balong ka sngi ka ba khut ka ba kentang akabi yo kan kenrat ba ba kumu pai lang jong me te try just be ban yo sngo kijing shisha na ka tin ka ba khut ka ba kentang ka jong me Ni ayu yame te try just be balwa play ngi kini kalat agmi laban shakri yame ka balai lo ni ban puli ka ktien ka bakhut kentang ka jome ban yo sngo ngi jing shisha na ka ktien ka bakhut kentang ka jome o ni ban mat ru i jing Kyrkhu ken kan rat ba pham habangi don Shipor ken kan rat ba pham ban ngap ken ni jing shisha na ka ktien ka bakhut kentang ka jome ni ayu yame te rat ba pha nong ta ka jing e ka ba phla kajing ihit ka ba mayan ka jong me te try just it hagwa me malasya nam ta jong ki briu ki ba pop bat ki barem alor jong ka ni phna ban penmi la ka jong ka snam ka jong me nam ta sius pa ingi iwan agri ka por tang kum ni ka mi long te try just it pangida duai ka ba me min snei men shim tingi yarap ingi we pi we kat pangilawan don ha ka ni ka por
bat na mta kito ki parlok ba ki parmangit ba ki badan hala ki jong ki yeng ki sem ki jungi ki ba pet ye ka program lingwa ka online service bat ka cable TV ya duai ka ba memenis nemen Kyrkhu ye ki how ki don Shipor ban shong ken rat ba ham ban shashkor ye ki jing shishana ka tin ka ba khut ka tang ka chome Adwai ka ba memenis nemen yalam ken rat ba bhan adu ka sedang jong ni ka por adu ka ba wai no ka jong ka Adwai ba memen yalam dalong jong mun sim ko jome hoi ba ki baro ken long hapo ka jing penyat ba ka jing yalam ka jong me ken rat Adwai ka ba memenis nei men don kat ba ki nong isim ta baro hoi men yarap ken rat ba bham bagi jingi simenta ke jingi lengba kan ka por kan dalong sya ke jing Kyrkhu na mata jingi bat na mata kito baro ki bala ba yo sngo ye ke jing shisha kan kenat bhan ke tin ku jome lembat ki jing ruai ru bat ki jing pen bana ye ka khubor ka tin ku jome trai ngada dwai ka ba memes nei men don kat bak ni ka por oi Kyrkhu kan kenat ba bham yingi we pi we Kyrkhu lo jong shakri jome uban sa sam ka khubor ka tien ka jome ngadwai ya ka ba memin snem pen kentang ya u pendap ya u mun sim khu jome biki kitndien baro ki ba mi no na ka sentur ka ba tlot ka jong u tetran kan dalong sisa ka bor na ka munta ka jing em ka jingi kan dalong sisa ka jing pentmai bor hoi kan dalong sisa ka bor ban wan ra ya ka jing pentmai ka jing em ka jingi hoi ken rat ba pham kana kren thamai ka jing em ka junga ka jungi baro ka pangila bani osgo ka ni por bat kan dalong sha ken rat ba pham ka bor bang nang la ban yarap yingi ban nang em ka jing em ka pen sngewbha ya ka mon ka ba khu ka kentang e ka jome isnei namar ta ban Kyrkhu ka ni ka por hadu ka ba wai no ka jong ka ni IT ki sangti ki badon bor ki jome Anwai na umta ka balang ka jome te try jis bi nang yai don kat bala ka jong ka balang ka jome hak jing persang ki jong ka na ka wai ka por sa ka wai pat haki kam ki babon te try jis bi hoi ban kham tam e ban pentulun ya ka kam ka jome hoi ka kam jong ka jialap ya ka gospel ka jome kuma me mala hukum te try jis bi ban mala bu ya ka jingkit kli hangi wei pi wei adwai ka ba me mes nei mana Kyrkhu ken kenat ba mana yai don kat ken kenat bakawei pakawei Kisnat rekam hapo la kajong palang nang yai don kat bat ki nang yai ai bor ki te try jis bi begin ang laban pentulun ya kam ka jome kat pagi sngi ki por ki nang ya Kyrkhu ho ki shakri ki jome ki missionary ki ba e ki jingi ki badan ha ki jaka ki ba pher ki ba yalap ya gospel ka jome ha ka ba ri ni ka ba pau ki ba de ban ma ni ki jing e ki jing ele ki ba de ban ma ni ki jing sha pan si tom beng adwai no mata jong ki hang no bi don to yarap bat to don kat bat ki tu ban sngo ya ka bor ka jome bat ki ken rat ba pham bat ai ken yo sngo ya ka bor na me te try bikin ang la ken rat ba pham ban ai pen banai ka khubor ka tin ka khu jome bat ba sumbai ka tin jome ubala bet leng ba jong ki unang se so lai phu sha ndru phu sha ma chis pa sha Kyrkhu ya la ka jong ka jalaru kum ju te try ho ye ki nong sanchar ki jong ka te try ban la ko man ka jom he ye ka ma memin isne men punyo ki jing stan bat ka jing sang phang Blei jom me hoi ba ka ta jing kit khli ka ba ki don tra jis bi bikila ban tre hok bat ban tre dep ye la ka jong ka kam ye ka ba me malbu ki hoi kan mau ken rat ba bha nam ta ki rempe yin ka stan ru hoi ki ba dei ban ma ki jing e ki jing ele ki jing im chung ki don na pedang jong ki ba ma ki jing kuslai don na pedang jong ki ma ma ki jing tunjuk aku jing em ka chuki adwai ka ba memin isne men don kat bat ki o yarap iki bikila man yai phai la chuki khmat chame namar ka jing yarap ka wan thang na me te trai ken mau iki rempe yeng ka stan ki ban mat ik jing pang ki jing stom ru o lagi don haki yeng lagi don ki chakas sumar ki badan hang ni lani sejngai nal ka jong jela adwai ye ka ma memin isne men don kat bat ki yarap iki bikila man yo sngo ya kata ka bor ka jome te try ka bor jong ka jing pen khia ka jome pan dwai ya ka ba me mis nei men kta iki bikila man yo pat sa sin ya ka jing pen khia ka jome ho ka jing pen khia ka jome om tang ya met an rei ka man sim ru kum chu ho ni kan ma ru nang ta ki to ki ba pang ki bedok ki ba kerdo te try jis ka dwai nang ta jong ki ru kum chu hang no bi don ya rap
bakiru kin yo ban mat ya ka bor nam he kin yo ban mat ki jing Kyrkhu na ka khet ki jing snei ki jome isnei mana ye pendap ki jing don kam ki juki ki bahala ka sngi nang ye don kat par ka por ka barang sa jong ni ki jing sakri ka jungi I IT ki sang ti bor Blei ki jome ba ka jing yalam ka jing penya ki stat ka jome dus ngau tu sha skor jing khat kar pat ki borit ki botlot jungi ta maha prui ki pop rengkang jungi ki bangim nang man pan kat kum ka mon ka ba khoi ka ba kentang ka jome nawai ki ni borok ni pan ki kir pan ka kerteng bo thiang tam ba ka badon bo tam ka jong Jesus Christ long Nongpynim e jungi menta bat syaruk ki bo bam jukut ru amen dengan dia porpat ngini sngau no ya ka we ki jing ruai ka bekerpang ka ban pen sngau pedeng jungi bat ngakhat ye iwe ni ki khon samla jong ka balang imis bingyala lalu bain sngewbha ban ai ka jing ruai ka bekerpang There are arms that we can lean into that always will receive us, an endless well of living
Tungi ai khu Blei ya imis bingyala lalu. Ibla ai ya tu kejingruai ka bekerpang. Kejingruai ka besngotonat. Ka bedon ru hakai ka kubor. Nakunta jungi iwe pi iwe. Tu Blei unisnei banayai Kyrkhu Iaphi. Unayai don kat per kejing im kejong pi. Ha kejing syakri kejong pi. Yalau jong Nongpynim. Lingba ki sap ki talen. Ya ki bau Blei ula ai hapi. Te kani ka porpat. In poino. Siya ka benta. Ha ka ba ngin yo sngo. Ya kejing slok na kaktin ka ukhoy kejong u. Bat haswa bagin poi siya kani ka benta. Tung inilit lang siya Blei. Ha kejing duay. Ablei belum kapa jungi bahabeneng. Iwan pat sa sisin. Hagni ka por. Man pao khamat ka khet kejing isne ke jome. Hoj may iu syakri jome. Ubot lot umlong ruem. Muyeng hagni ka por king kenrat bobang. Man shimi ka benta ban sami ka kubor ka ketien ke jome. Ngadwai kejing don kat ke jome. Ngadwai ya kejing pendap ke jome munsi mukut jome. Diki kentien barok ki bami not na kesentur ke jong. Kan long sakabon ta jong iwe pi iwe. Pinang la ban im ke jing im. Kwe de biang kat kum gamon ka bakut ka kentang ka jome. Tu sngo tu syashkor jing khat kerpat ki berit utlot jingi. Na begini borong ipan ki kerpat. Ha ka kerteng ba tiang tam ba don bor tam jong Jesus Kristus long Nongpynim bi ya jingi. Menta bat syadu ki bam jukut ru. Amen. Ha ka buneng kong ngamla kalam da aingu u Blei. Ubla penyeng yo syakri berit ujong u. Ban shimi kani kebenta. Ban ai kejing slok na kaktin ka bakhu jong u. Ha kani no phai sngi. Habangi sange Shipor ban phai din seki banai ki tayo ki blalek no. Hapreng ki jingkala ki babon jong kapor. Bat ka rukom long jong ki aka baro lengba jong kani ke jing lun shop jong kani ke khlam. Parmait bi ka we ka bangi sngo skam kalong. Bau Blei jungi. Ulong Blei ubam jukala. Ulong uju menin menta. Bat syadu ki babam jukut. Kalong namar kata kepada yangi bangin aingu yu. Namar ki jingkerku. Ki bangin la yo bandiang. Ha ka bangin la banlong kumni kumilong. Dei namar ke jingdon kat ke jong u. Kabenta jong ka ketien ke jong Blei. Kabelong ka nongrim jong ka jing slok akan ka por. Kadai ka tu kabangal pulih ka bersedang. Bat kan sim tang ya ka dekhot ka ban riu jong ka kitab u Hosea ka lenong ka ban riu. Kitab Hosea ka lenong ka ban riu ka dekhot ban riu. Ki kentien ki baong. Namar ngamon ye kijing isne. De om ye kijing kenya. Bat ka jing tip ye Blei. Ban ye kijing aingu thang. Haka testament ka batmai. Nila ban syam kini ki jo ki kentin. Haka gospel ka jong Matius ka lenong ka bakhandai ka dekhot bakhat lai. Ha ka bau Jisu laong. Ya kijing isne ngamon. De om ye kijing kenya. Uji sulah keren ni kini kentin. Ha ka we ka jing khawai ka bala penlong do Matius. Hadin bau Jisu la khot yo Matius banlong usndan ujung u. Ka kentin ka jong Blei ka yathu yangi bagi sendan ka jong Jisu kia don lang hangta ha kata ka jing khawai. An rei dang don chu ki we pat ru ki bala sha khot sngewbha. Sha kata ka jing khawai. Bat ong ka ketien ka jong Blei. Bun ki Nongkren bat ki bopom. Kilawan syong syanyak lem bat u Jisu. Bat ki senran ki jong u. Yetip barok ki jiu kim sngotanat yeki Nongkren khajana. Kilum yeki khajana no pai ba. Bat ki pha syaka sorkar rum. Ngin mau yu sakayos urang ba jong ki Nongkren khajana. Ulong ubriu spa. Ha ka baula lum tam ye ka khajana. Ban ye ka ka baula dewan lum. Bat ka basa ulabu no saladi.
Di namar kata pilak ban mundur. Hadu kat nu ki jiu kim sungau tanat. Ya ki nongkrong kajana. But la kelas ki, la bu ki, la khot ki, kum kita ki beriu ki bopam. Rega ketin ke jong Blei ke yutu ingi. Ba kata ke jing kawai. Kita ki nongkrong bat ki bopam ki lewan, ki le shong shanya lembat u Jisu, bat ki senran ki jong u. Shu ong ke ketin ke jong Blei. Ba ki Parisi ki le i kata. Ki le ong ki senran ki jong Jisu. Balai bu nong hikai jong pi uyabam lembat ki nongkrong bat ki bopam. Dai hadian kani bu Jisu lo ong ki ni kentin. Ya ke jing isnei ngamon. De om ya ke jing singa. Ya ke jing isnei ngamon. De om ya ke jing kenya. Na ba ngam simlawan ban khot ya ki balak ki ya ki bahok. Ndrei ki bopop. Ya ka ban kala ka bomut. Lading pai sakawi pat ke jing jang. Ha ka bangila man syam ha ka gospel ka jong Matius hi. Kalau nong ka bakhat ar ka khot iwe du anyo. Ha ka bu Jisu lo ong biang ya ki ni kentin. In syam hang tu bakat bau Jisu baki sendan ki jong u kidang ya lang bakal khakau ha ka sngi sabaton ki sendan jong u kila thangan bat kila sedang ban khet sokau ban bang hang ni ru ngin syam baki Parisi kila wat dau biang ya kani ki jingle jong ki sendan bat hang ta ru u Jisu lo ong ki ya ki jing isnei ngamon de om ya ki jing knya. Habaro art li kijingja ni syam bau Jisu kren ni kitu ki kentin ya kiba ngila ban syam haga kitab u Hosea kumta perbange haba utrai Jisu ula kren arsin ni kini ki kentin ngangai baki long ki kentin ya kiba ngi kum ki bangai ngidon kamban perkhat ngidon kamban puson bha. Kaya ka kubor ka pangila ban yo lengbag kani ka benta jong ka ketin ka jong Blei. Abang ipai biang sikani ka benta jong ka ketin ka jong Blei. Ong u Blei lengbau Hosea. Namar nga mon ni kijing snei to om ni kijing kenya. Bat ka jing tip u Blei. Ban ni kijing ai ngu thang. U ai ni u Hosea. U Hosea u de khon u biri. U de prophet agis pasnem lakum nu laong news pa sanpo lani news pa ar po ar shwa kuris hakita ki por la sanchar ki himar Israel dos im Jeroboam ubaar bar habang ipuli pat sapang ke jinglong jong ki briu hakata ka por laong ba ki briu ki pun smosi sibun yu Blei namar kata ka khubor jong Blei lengba u Hosea kalong namar nga mon ya kijing isnei de om ya kijing kenya bat kijing tip ya Blei ban ya kijing ai ngu thang parwangit nga kwa ban phia ai gani kijing kren haki ar teliki benta kaban nengkong kabangin ni puson kalong ya kitu kentin ka jing isnei de om ya kijing kenya bat ka baar pat ngin ya puson ya kitu kentin ki baong ka jing tip ya Blei ban ya ka jing ai ngu thang ka manengkong ka jing isnei te om ya ka jing kenya haki babon ki benta jong ka testament ka berim lai thu ingi sipang ba kumno ki briu ki mani u Blei dagui ai ki jing kenya bat ki jing ai ngu thang nadu ka kitab Genesis terter ni pule sipang ka jing kenya bat ka jing ai ngu thang ki bau Blei ula khami lenti na ki briu ki jong u haka kitab Leviticus lada pipuli nadu ka lenong ka benengkong ter hadu ka lenong ka bahnyo ngin syam mala tho ang tu syapang ki jing kenya don ki jing kenya ba penyesuk don ki jing kenya namar kapop don ru ki jing kenya namar ka jing le palat bat kiwe bat ki don ru ki jing batai syapang ki jing kenya bat ki jing ai ngu thang ki bo pher
Ngini pait pat iki khun Israel hakitu ki por jong Hosea. Bat ngi I kat to kat ne tali ki jinglong ki jong ki. Habang I phai sha ki khun Israel ban pait sapang ki jinglong ki jong ki. Barang ni ka por nga kwa bangan sim tang khandiat tali khnang mangila mani puson. Ka banengkong ka bangila mani I sapang jong ki kalong ba ki bril kila mani Blei thao ki bril hakatak por ka jong Hosea laong ba kila mani iki Blei thao ka jing mani Blei thao ko jong ki hakatak por kala rung na do ka jing sanshar jong usim Jeroboam ubanengkong ukun jong Nebat bat kalayai beteng pat hadu ka jing sanshar jong usim Jeroboam ubaar ukun jong Joash ila ban syam ya kani naga kitab baar kisim kalonong ka bakhasaw kerkhot baar arpulai ter balong begini kisim kilale pop bat ka basniu khamat jong utrai breu kilai mani ki Blei thala jong ki nong kanan khamtam yu Blei bal bat ka kitab Hosea kalonong ka bapra kerkhot basaw ter ka yutu baki banya jong ki kala shnai ki Blei thao da rupa bat da kasyar haman ki por ki don ki jingrang rengkhyang bat ka nem sniu ki phai shu Blei bal ki phai shu Blei bal namta ban yarap iki shu ka kitab Hosea kalonong ka basaw kerkhot bakhat lai ka yutu ru bakila kenya hak clear ki lumba bat ki thang ki jing iubi thang jong ki halor ki lumrit hapo ki ding sning bat ki ding popular bat ki ding T.Bn sakawai pat ka jinglong ka bangila mani I kalong bagi don ru haki ya ka mensim bam sngongo ki don ru haki ya ka mensim bam sngongo ka kitab Hosea kalonong ka baar dekhot basan hadu khandai ka yutu ikata kita kisngi hapo ka jing sanshar jong u Jeroboam baar kilong kisngi hakabodon ka jing roy hakayo ka kot jong kibriu la ban ong baga hima Israel ka kapor kamat ika shongsok namar omdan kino ki jingile thma bat ki nongshun ki jongki kidon haka shongsok shongsan kidon hapdeng ka roy kapar hanre hakum ka takapor ki khun Israel kila klat man long ki basngongo ajaka bagin sngongo yu Blei bat ban aingo yu Blei naunta ki Kyrkhu ya ki ba Blei ulat thesle halor ka jing im ka juki kila ai penban ya ki jing aingo thang ki juki sha kita ki Blei thala aba phai ban yu jor pat bus im dibet ni I ki jing ya pher ni pule hake kitab benungkong ki chronicle kalnong ka khat ngriu ka khat bas sa us im dibet wat apreng ki jing plot ki jong u kum ubreu penban ka we ka bulale kalong bu thung kerpang ye ki kat tu kat ni ngut na ki lebi ban syakri khmat ka sunduk ke jutang ban pendon burom ban aingu bat ban yaro yu Blei andre ni ka por jong prophet Hosea long mo breu lambarus im Jeroboam ubaar kila aingu penban kila ai ki jing aingu thang ki jongki saki Blei thala nang ta shu sakawai pat bingla mani I kat kum ka kitab Hosea kalong bakim shimla shania au Blei kim shimla shania au Blei hakalonong ka bishipo ka khot ka khat lai ter ka kitab Hosea ka thu ba hakita ki sngi ki bril kila ya lor ya jing bamman ki ot ya jing bam hok ki bam yu so ka jing lam ler bat ki bo ya jing shania ka jung ki halaka lenti bat au pa ki riu shlur kitab baar ki sim ka thu ingi bos im jung ki
usim Jeroboam ulai elek thma ban penyok pat ye ki put jong kahima Israel ki bala syak kurup ha ki nong shun ong ka ketien ke jong Blei ki breu ki la shania halakalenti ki shania hakiriu slur kabas ngosi parmonget kalong bahak ta kapor haja ka bakin phai shu Blei penban kila shania ala ka jong kalenti kila shania hakiriu slur ki bo ye kijing shania ka jong ki hala kalenti ki phai penban sakita ki bor ki badan ha ka perthai laban ong bakim shimla shania ha ka bor ka jong Blei andai kila shania ala ka jong ka bor kila shania ala ka jong ka jing stan bat hala ka jong ka jingla ka jong ki hi nang ta shushu ha ka por jong sim Jeroboam ka hima Israel kala roy ha ki bobun ki liang kat ba ka hima kala nang roy ki barius pa kila nang rius pa bat ke baduk pat kila nang duk kala don ka jing banbeng kala don ka jing yuroj ye ki bot tlot bor bat ye ki baduk ha ka takapor u prophet Amos u bolong uwe ni ki prophet ha ka takaju hi ka por bat u Hosea u yathu ye kani ha ka kitab ka jong u apreng ki jing mani Blei thau ka jong ki ha ka ju ka por ki ai ye ki jing kinya ki jong ki breu ki yat ala ka jong ka mon bat hala ka jong ka lenti ki mani ki Blei thau rei ka ju ka por ong ka ktien ka jong Blei ki pen roy ye ki duan ye ka ban le pop Blei na mar kata pdiang ye kita ki jing aingu thang ki jong ki pdiang ye kita ki jing kinya ki jong ki ita ki jing kinya ki jing aingu thang ki jong ki kim don jingmut satya haba ka do nu jong ki pat ka jgai no no Blei ki sulong tang ki dak ki bapau saba u Blei kwa na ki khun Israel ya ka jing mani ka basisha ka ban nadu ka do nu baro parmoyet be na ki katu ka ni tali ki jinglong ki bangla ka do hswa ni na mar kata bagi khun Israel kilmani Blei thau kilong ki bam sungu kim shimla shania au Blei hak jing ya lenti ka jungi kum ki banget kat bangin ang ya hak jing em ka jungi hak ni ka perthai ngile bangi pendap iki babon ki aka kat no ka pen kemen yangi kham tam lele habang yo ya ka jing job ki bahar kom ne habang ila ban poi shakanu kanu ka thong ka jing tmu hak jing em ka jungi hoi ka long ka bade ka bangin sngo kemen andai ka ni ka benta jong ka ktien ka jong Blei ka khot yanga yangi bangin kan mau pat baha kita ki aka wat la ki long ki sinjam ki barit ne ki bakra ngin long barbor ki basngu yo Blei namta ki aka baro ka shitiu Paul ka banengkong shiki Thessaloni kala nong ka basan ka khot bakhat pra ka ong ha ka aka baro topin ai ki jingu namar kani ken kalong kamon u Blei how Chris Jesu shapi ha ka aka baro topin ai ki jingu kamot ru haki por baro kamot ru in all circumstances lani kinu ki jingi sham ni ki jingi kendu ngin aingu yu Blei langi don haki por jing jingmen langi don haki por jing sosi bat ki jing khuslai haki aka baro dongin ai ki jing aingu yu Blei oi kalong ka basuk ban aingu bat ban yaro yu Blei habangi don hakabit kabyang hakasuk kasan hanrei ngin kelmau bawat hababan ke jing sosi wat hababan ni ke jing yele ke jing ke jing em ke jingi la khot yanga ngi bingin aingu bat bangin yaro yu Blei ngila ban kali kumno ken ngin sngongu yu Blei hakum kita ki por ki ba hakum kita ki por ki bai dap de ki jing yele hoi kalong ka ba shibun andai la dawa yanga yangi bingin le kumta
Ong unong rai siya mensim. Yame ngayaro rukutray. Namar ki khuslai hi. Ki shitom ki bobe yanga. Syame ban phet ban ri. Barbangay ngapla pi. Bagadon gajing penkia yaki mensim ki jungi. Gajing penkia yaki mensim ki jungi kawan. Habangi lanang ban sngongu yu Blei. Ban aingu ban yaro yu. Haki por jong gajing im ki jungi baro. Haba perkhat pat syapang ka mani Blei thao. Hakanukur kompat kani kaya day ba gajing im ki jungi. Kasiti menengkong yu anis kalanong kapasan kadkhot ba arpwe kamaham yanga Iaphi halor kani kabenta ko ong ko khonham. To pina sumaria di na kita ki Blei thao. Kata kalong ko kubor yangi. Ban ngai hangi simet. Bania purkhat, bania purson. Halor ki kita ki benta. Ki balik si. Ki long ki Blei thao. Hakajing im kajunga kajungi. Nang ta shushu kajing kali kalong. Hang no ni bo ya kajing syanya kajungi. Kita proverb kalong kabelai kadkhot kawasan manduk pra ka ong. Do ngai au trai. Dalam kedok not barok, bat wat syanya. Halah kejong kejing syampang. Halah kilenti barok tu plai u. Dia un penbet, ya kilenti ya jong me. Perawet beit, kejing start pa kejing syampang beriu. Kejing start pa kejing syampang kejongi kamla ban sengotu lut. Ya ki barok. Dan kam yangi namar kata. Ban long, barbor ki basyanya au Blei. Don bon ki jingja ki baja ki jing im ki jungi. Ki abang ngimla ban sengotu. Ngimla ban syampang. Nrei kat bang inang ya kendu ya ki bakum kita ki por. Kata kanang don kam yanga yangi. Bangin pai syu Blei. Kata kanang don kam yanga yangi. Bangin syanya bet hau. Haki jing penyai ki bastat ka juu. Ong kawi ki jing tho. Bring your decisions to God in prayer. Use the Bible as your guide and trust God's leading. Walam mikirai ki jong pi show Blei haki jing duai. Ai baka ketien ki jong Blei kan lam nanti. Bat syanya haki jing yalam ki jong Blei. Parbangit ki jing khot namar kata kalong bangin syanya skem ho Blei haki por barok. Nang ta ke isu ka khubor ka bangila banyo nang kani ka benta. Ong kani ka khot. Ngamon ni kijing isne, om ni kijing kenya. Ngin syam haki babon ki benta jong ka ketien ki jong Blei. Bala keren syapang ka kentien jing isne. Bat kat kum ki nong thok ka menteri. Ki batai bakani ka kentien jing isne. Mercy. Bala thok hakani ka benta. Jong ka ni ka kitab jong Hosea. Kat kum ka jing mut tenrai jong ka na ka ketien Hebrew. Ka mut ru. Ka jing ka basisya. Lani kata kejing kebayai ne loyal lani faithful love. Paramait bait u Blei khot ingi bau pun kan mau ingi bah kejing mani kejing syakri u kemaman lang kasengi u kwa bangin don kejing dei ke bajan bat u kata kejing dei ke bam don hakai ya kejing arsap andai ke bakut ke badap da kejing ke basisya u. Kata kejing yu kamlong kata kejing kabapau tang na sabar. Ublei parbangai ulong ubadap da kejing kejing isne. Ulong ubabha bat kejing isne kejing u kine bam jukut. Ublei kejing kabamayan kejing ulapan pau ya kata kejing isne kejing yangi kibriu kibapap bat kibarem. Ulapa yu kun bamarwe jong utrai ba Nongpynim jungi Jesus Christ ban syayam namata jungi halor jong ti na namar ki pop jungi namar bu ingi namar kata ka khot yanga ingi bangin yu bat ba kata ka jing kanlong ka ba mi na ka tenrai jong ka dok nut ka jungi ka jing ka ba pen pau shisha bangi yu Blei Ngi yu dalam kedok nut barok. Bat kata kajing kan nyai tut pat
lengba ka jing im ka jingi ban pen pau ya ka jing i chikiwe pat ka baar ka jing tip yu blei ka kham kor ban ya jing ai ngu thang ka jing tip yu blei ka kham kor ban ya jing ai ngu thang ka khubor bo Hosea wanra haki khun Israel kalong namar ngamon ya jing isne de om ya jing knya bat ka jing tip yu blei ban ya jing ai ngu thang ban tip yu blei ka mut ban don ka jing ya dei ka bachan bat u habadon kum kani ka jing ya dei ka bachan bo blei de hang ta bangin so smau thu de hang ta bangin si oma de hang ta bangin si i kham ha yu ngin la ban yo i yo bu long ba khut ngin la ban i bu blei u long u badap da jing i u long u ta u badap da jing is nei u long u nong bishar bat kum ta tertem habadon ka jing ya dei ka bajan ka don ru ka jing slok ka don ru ka relationship ka don ka jing dei ka bajan bat u ka kitab jong Jeremiah kalau nong ka khandai ka Dkhar ka arpulai ka ong kumni wong trai what I bu riu start un sngo sarong hala ka jing start limni wa kraw bor unum sngo sarong hala ka bor boriu spa unum sarong hakispa jong u an reu taw wa sngo sarong do un sngo sarong hakani bo shampang bat u itu yanga bangalong trai bole ya ka jingle i ya ka jing bishar bat ya hok haka khando naba hakini ki eke ngas sngewbha keng ngan ong byang ki tu ki kentin an reu ta ubas sngo sarong to un sngo sarong hakani bo shampang bat u itu yanga bangalong trai bole ya jingle i ya ka jing bishar bat ya ka hok haka khando kata parbangai kadai ka jing tip ka bo shisha yu blei dei kum kata ka jing tip bangi i bo blei u kwa iki khun Israel hak ta kapor jong Hosea laong ba ki khun Israel hak ta kapor kim don satya ka jing tip yu blei la tap mat la no iki khmat jong ki da kap diki da kapop ublei ha jing shisha udon hasanda jongki andrei kim don satya ka jing tip kila kentai ya kata ka jing tip ya ublei u Hosea ukren shu shapang ka jing sngo shirkai ukren shapang ka jing sngo shirkai haba kila ken sting ban tip ban itu ya ublei ban abangi pai shaki kitab Hosea kalau nong ka saud khot ban riu ka ong hang tu yau pai lang jonga la penjot namar bom don jing tip namar ba me la kentat ya ka jing tip ngaru ngan kentat ya me ba me nom long lengdo satya nga na ba me la klet ya ka hukum ublei jong me ngaru ngan klet ya ki khun jong me ki brio kata kapor haba kim don ka jing tip ublei ka wan ka jing jot aki kan nu ka sngo shir khai ban perkhat ya ka ni ublei kwa bagi brio ki jong u kin don ka jing tip yu ka jing ai ngu thang ho ublei pdiang ni kita anrei namar ba ki brio kim tip ublei namar kila kentai no ublei kita ki jing kenya bat ki jing ai ngu thang ki jong ki kim don jing mut satya nang ta shu shu na lor ba ki kentai ublei ke pat ka daw ka la perlong ki ba ki num tip ublei habangi pai saka ktien ka jong blei saka kitab banungkong jong kisim kalong ko bakhat ar khot life way ngin syam hang tu ba nado kisngi jong ka jing sansar jong sim Jeroboam banungkong ka jing mani ba ka jing sakri ublei kalong ko basting hadu kata-kata usim Jeroboam ulayalam mi pai ba saka ba mani blei thau u Jeroboam menengkong ong kektien kejong Blei ula penlong lengdo na pedeng upat ba ki bam da day na ki khun ulabi kata kamut ula penlong lengdo da ki briu ki bam day ban long ki lengdo
Uwan ra da ki briu ki ban shu ko ngu ya u ki ban pen hun ya ka jing thmu ka jong u. Ula pen rung ya ka jing mani Blei thau balashna ha ka dur ki kon masi. Bat kita ki lungdo ki ba ula thung ki la kersan ya ka ta ka jing le ka jong u da ka ba pdiang lang ya kita ki e barok ya ki ba ula le. Kani kala ya beteng hadu ka pateng jong sim Jeroboam bo ar. Chumladan ka jing hikai ka bisisya. Bat ki briu ki lanang jai no Blei. Ki briu ki lanang lepop bat ong ka kitab Hosea. Kalau nong ba saw dekat menengkong. Baha kata kapor dan jing sisya. Lemni jing isnai. Lemni jing tip yau Blei hakari. Parangait ba ihit ka jing tip yau Blei ong Hosea. Ka kamkor bani ka jing aing utang. Blei kwa iki briu ki jong bakin tip yau. Kindon kata ka jing yadai ka ba jan bat u. Bat kata ka long ka ba kamkor dor. Ban ye ki jing aing utang. Hakaban penkut parangait. Ai bakan long ka jing dwai ka jonga ka jongi bangin don ka jing tip bat ka jing itu ka bajan yu Blei bingin la ban te ya kata ka jing ya dei ka bajan bat u ka ban long ka jing sngewbha ka mat jong u ka khot yang ngi bangin penlut ya ka por bat u namar u kwa ban don ka benta ha ka jing im ka jonga ka jong pi nginyai persang bat nginyai jan seu lengba ke jing dwai lengba ke jing slok bat lengba ke jing yai puli minot ya ka ktin ka bakhu ke jong u bat bangin le ru pat ko ngu ya ka ka ba ktin ke jong u ka ong ngi bangin le o ngin don ke jing dei ka bajan shimet bat utrai jisu kumuta u parlok u bahajan jongi u bul ai ya la ka jong ke jing im ban long ke jing kenya nagamta ki pop jongi ki jing aingu thang bat ki jing kenya ki jongi ki ba man la kasngi kin long lang ba ki jing im ki jongi ong apostol Paul namar kata ngagar pat Iaphi ko parbanget nagita ki jing isnei jong Blei ban IT no yiki met jong phi gum ka jing kenya ba im ba khu ba pen sngewbha yo Blei ka balong ken ka jing sakri ba kan jaman sim jong phi ka jing mani ka jing sakri ka jing aingu ka jongi kan long bai tang ya u bat ka bawan na du ka do nut ka bisisya dongin kan mau ru parbanget bahaki ki baro ngin aingu tang u namar klemau ngimla man le ru em ulong ulok ubahajan ubangila ban shania ki por ka jing im jing baro ulok ubayai ne ubadap ta kijing it bagi jing isnei bar bola khot yang ngi bangin pen paru ya kata kijing it syaki wei pat ki badan kam ya kijing yaram Blei un isnei ban Kyrkhu lang ngi awi shashkor ya gini kijing slok na ka ktin ka khu ki jong u balai slok ap ha kijing tlot un yarap ru ngi bingla ban pendai ya gini kijing shisha na ka ktin ki jong u ha kijing im ki jongi Blei nak bentak burung macam amen. Ki parmanget bait baro ngila poi sakapan penuai no ikani kijing sakri ka jungi Blei hakani no phaisngi ni aingu Blei buladan kat bat ngi nanu ko sedang hadu ko bawai no jong kani kijing sakri ka jungi sai si sen pat ni ai ko Blei pi wei baro ki Blei page bat shashkor ya kani ko online service lengba kani ke YouTube channel pat ke Cable TV network haki yeng kisam ki jongpi nyai ko Blei ru ya baro ki nongi simbenta o nyai ko Blei ru kerpang ya kitu baro ki bala penbet penbiang ya kani ko online service ki bala trish tom na ko we ke teos ko we pat do Blei un isnei ban Kyrkhu lang ni pi baro te ashwa bangin penwai no ikani ke jingeseng ini rwai lang ke jingwai kaba arspa nyu pusao ka jingruai kaba arspa nyu pusao khamjan able yame khamjan yame namar jingyap ukris yang awat be hang tangan riwai de khamjan able yame
kham jan yame barok ki khot ka jingruai ka ba arspa nhiều pu sao Kham jan Blei yame, kham jan yame, namar jing yab ukris, yang awat ben, hang tangan riwai de. Kham jan Blei yame, kham jan Blei yame, kham jan yame, lakum unong yadwir, la sep kasngi. Jeng dum yang akalap ngadem kaklim haka jeng pos new de kham jan Blei yame kham jan Blei yame kham jan yame hang ta tu ai kan pau lat gum jing king jing ai ru tu ai tingan om ting angel ban khawai de kham jan Blei yame kham jan Blei yame kham jan yame habangatang syupen jingungan sen nalaki jing kuslain bethel nganten haki jing jen jarde kham jan Blei yame kham jan Blei yame kham jan yame abandayo banher shatu shakli bonai ki klurude ngan kled bat skim hang tangan riwai de kham jan Blei yame kham jan Blei yame kham jan yame ngila poi menta ska wai no jong ka jing sakri ka jing mani ka jingi to ini pdiang jing Kyrkhu pen wai par wai no to ai jing ai jong Jesus Christ utrai ka jing e jong Blei ku pa na bom chukut lamma ka jing slok wo thiang ka pun chat bor jong sim ku kini ka jing Kyrkhu ki blong lai we Blei kini ai song sar kat bat ngi
Oi lambat ki riungai ki badan hang ni bat keleng slak berthe. Nadu mentah bat syaduk ki babam cukut fu. Amen.